Mynta sngi ngim ïa leit sha Nongmahir. Kata ka jaka kaba don kaba kyrteng ka Paradise. Paradise. Oh. Paradise. Te ka long ka sngi kaba sngewtynnat bha, kaba nga ïoh ban kynduh ïa iwei i boss iba i favorite jong nga, i dei ita i Storyteller London. Te nga kmen sha mynta ka sngi nga ïoh ban lang bad i mynta ka sngi. Devi. Love you, Aisha. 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 Balei ki? Te ka long ka sngi kaba kmen bad kaba sngewtynnat haduh katta katta, mynta ka sngi kaba ïoh ban kai ha kane ka Nongmahir. Ngi ïa don ruh hangne ryngkat bad iwei actress iba kham paw jong ngi, ita i Devi. Nangta iwei actor ïa ba la shait khot ïeit ruh i Paheh. Ngi don bad ngi hangne ki dei kiba la ïa sdang hi ban kiew ban paw. Te to nang kiew shaphrang nang trei shitom. Ba phin nang kiew na ka por sha ka por ba to ai ba ka sap jong phi kan long ka spah. Te ngi ïa don ruh hangne ba i khot ïeit i Emi. Ngam da tip bha kyrteng hynrei Emi i dei na shatei na thaiñ Phlang Manbroi. Ka shnong kaba nga ju ïaid lynti hi barabor. Nangta ngi don ruh kine ki actor YouTube hangne kaba ki ïa phai dien ki myntrep phai khmat. Nangta itei iwei i cameraman iba la shong ha tduk jong ka lieng bad iba la ring video ïa ngi. Te paralok lada phin wan ha kane ka jaka lehse kan long ka jaka kaba khring bha na ka bynta ki nongwan peitkai. Ka pyngngad ruh artat ba ngi ïa shong da kane ka lieng kynda ki ong ha ka ktien Khasi. Te Devi to kren shi ktien. To te kane ka long ka jaka kaba itynnat haduh katta katta kumba ngi la poi da ngi la sakhi da la ki jong ki khmat te ïa phi sha ruh ngi kyrpad ba phin ïa wan sakhi da la ki jong ki khmat namar ka long ka jaka hapoh Ri Khasi jong ngi kaba long Iceland kynja Dewlynnong kaba itynnat bha. Khublei. The station name? The news station. Tang ba kaba wah kawei da shnong ïa kane ka jaka la khot ka Paradise. Paradise, oh, ka Paradise te paralok. Ïa wan ha kane ka jaka ka jaka bynta ïa wan shooting ïa hangne te la long ka ba India ruh. Te ngin wan hangne, te ngi ruh sa wan ban shoot ïa ki music video lane ki film. Te kito ki pat ju poi kine ki jaka, sa wan ha kine ki jaka, wan ring video, wan shoot film ha kine ki jaka. Bad don kine ki dukan ruh ki don hi. Kwah bam chips ruh don, kwah bam chana don, lehse kwah coffee, kwah jingbam ei ruh ngi lah ban ïoh na kine ki jaka. Ka jaka kaba itynnat sha. Nga poi hangne, ka long ka sngew hi lade kumba nga poi sha ri Europe. Namar balei ka jaka kaba itynnat. Nga la ju sngew kane ka jaka. Hynrei haduh mynta ïa lade ngam pat poi. Ka dei ka sien kaba nyngkong. Peit kane ruh ki la shna bha, ki la shna bha kane ka jaka, bad ka jaka ruh ka long pyngngad bha. Te sngewtynnat bha wan hangne. Oh, best palat. Nga tharai ka paheh, nga tharai ka music video ban shoot ka bha ban wan hangne. Oh, ka bha. Last year sejang, last year sejang nga tharai ka bha ban shoot ni music video ni. Khnang ba ha kajuh ka por ngin ïoh ban promote ruh ïa kane ka jaka, kane ka jaka. Ha por ri Khasi jong ngi kiba bun, kiba bun bha ki jaka, hynrei bun ba ngim tip. Te paralok lada dei na north, east, south, west ruh, ïa wan ha kane ka jaka, wan ring video, wan ring film ha kane ka jaka, ka long kaba khring haduh katta katta. La phai sharum da ka wah, phai shaneng da ki dieng kiba itynnat, ba ki don ruh ki dieng ruh ki la ai da ki rong snem uniform, kaba itynnat bha. Te ka long ka jingsngewbha, Devi. Sngewtynnat wan hangne. Sngewtynnat palat. Sngewtynnat palat em. Hooid to. Lehse ngi ruh ngin sa ka film jong ngi sa wan ring hangne. Katto katne tylli ki pat ha ki jingdei ki restaurant ni. Kaban ïaid kumne mynta. Kane bad music video sing mix up ngin lah ban wan shoot hangne ynda ban la ngi plan ban shoot ha kane ka jaka. Hynrei na ka bynta ka music video ni paheh sejang. Nga hi nga convince ban wan shoot ha kane ka jaka. Kata ka music video ka jaka. Kaban sa act ba i Mary, ban wan Mary Pariong bad paheh kaba nga hi pyrshang ban ring lada nga nang nang. Te nga ngeit ba ka long pynbeit ba. Te ïoh coffee, ma. Ïoh. Ïoh. Ïoh, sngewbha ki, ïa, la ka nom speak easy, ta fresh food jong ka. Ha, ta, ta, ta. Ha, ta, ta, ta. Ngi ruh kwah ban promote mo, jaka ngi pyntip ïa ki briew. Khnang ba ki briew kin tip ïa ki jaka. Ngi balei ba ngin ïa leit shabar shabar jylla mo. Bad ki jaka la jong ruh ki bun. Lehse lada kiba bun ki nongshna film, ki nongshna video kin tip ïa kine ki jaka kin wan, ka long ka jingmyntoi ïa phi bad ka long ruh ka jingmyntoi. Ka jing kumno ba ngi kyntiew ïa para ngi ba para Khasi. Ki don kane ka jaka ka jingkñia, kane ka jaka ba katne ki bri ki bna ka bun ki pat. Hynrei lehse lyngba ka jingwan kane hangne ruh lehse kan long kawei ka khubor kaba ki briew kin ïohi ïa ka jingtip kat kane ka jingitynnad kane ka jaka. Hynrei ki briew kin tip. Namar balei ba ym don ba ïa, ym don ba pyntip ong ba ka jaka hangne, lehse kiba wan ruh, kiba wan te lei, kiba ïa kiba wan. Kum kita ruh ki don hi lehse. Te ngi te ngi wan hangne na ka bynta ba ngin kyntiew, ba ngin promote ïa kane ka jaka lyngba ki social media, ba ki briew, ym dei tang hapoh jylla ka jong ngi, bad ki briew kiba nabar kin ïohi ïa ka jingitynnad jong kane ka jaka. Te ba khublei shibun ïa ka jingsupport jong phi. To, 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 khublei shibun, ngi kwah ban pynshai shatai. Oh, ïa, ïa, to, to. Te ka jingshai, kane ka dei ka camping ground ka jong ngi, kane. Kane camping ground, no? So, mynta ba slap pat la ïa kumno? Ïa, kita mesti ha ground ka. Te ka dei ka slap. Kita ngi lah ban buh ïa hapoh, ba la ki di. Ki buh ha ground ka. Ni ground. Kita ha ka dei ka ground ka. Ni ki plug point kita ban picnic. Oh, ban wan picnic eh, mo? Wan picnic eh, ruh ka biang ba kane ka. Ale di sini, ale. Kane ka reception. Kane ka reception mo? Hadien kane ka kitchen. Bun ini di. Common ground. Ki room kiba kham rit. Kham rit. Baroh ki room ki la attach lang bad ka bathroom. Bathroom, ha. Ha, kita ki long two double bed. Ha. Kawei ka room. Ha. Te salut aban kawei ka room. Two double bed. Kawei ka room. Ha.